Ki jingialehkai football final ki kynthei hapdeng ka East Khasi Hills pyrshah ya ka Ri Bhoi District bat ki shynrang West Jaintia Hills pyrshah ya ka Ri Bhoi District ha ka singe bakhatduh ka Meghalaya Games Tura kralong ka itynnat haduh katta. Ka final ki kynthei kala kut ka tiebreaker ha kaba ka Ri Bhoi kala thep ko la ar ban pynliem ka East Khasi Hills. Katba ha ka final ki shynrang ka Ri Bhoi kala pynliem ya ka West Jaintia Hills da ka shiko la north bat ra ya ka Takma Ksiar na ka ni lympung. Ki team na Ri Bhoi District kila ra jingjop ha baroh artylli ki football final bat kila rong ki Takma Ksiar da ka jingkmen ka bakhatduh. Ri Bhoi takes the lead with a goal by